kajing kublai Christmas pi baro ki parangwet bat kham tami pi ki hep ki beret ki beron ha ki yeng ki jong pi o ya ni ka por pila ban pet lima ka ni ka online service ya ai kublai pi baro ha kerteng bat thiang tam ka jong traj wi Jesus Christ ho ni tip ka ni ka long ka por ka bakamen yengi baro kum ki banget bat kum ki Kristan bat ni ai ngo yu blai bat kum ka sengkhna ni yo ka ni ka lat bangin shakri lang yu blai in mani yu Jesus Christ bu traj ngi ha ka ni ka Christmas ka bamenta bat ha ka ni ka jing shakri ka jongi ha ni ka por menta kum ka dak jong ka jingero ba ka jing mani yu traj wi Jesus Christ inyar wailang ka jingrai ka ba shispa shipho ka jingrai ka ba shispa shipho wong pen kra buram kerteng jisu bat angel tuyero utrai usiem dei tang mu buram halor baro utrai usiem dei tang mu buram halor baro bat lakut ka ni ka jingrai ngaswa ban khot ya i mika bi dia mai iswawan wan chakmat ban pulia ka tin jong blai bat ban bu ha ka jing duai Krau buram kerteng Jisu, bat angel tuyaro. Utrai usim dei tanga buram malor baro. Utrai usim dei tanga buram. Jong utrai jeng pen em kiblayo tang hu Jisu buram to ai hab neng per te barong tang hu Jisu buram to ai buram Gentil nam tori sajam yu Jisu toyaro tang yu Jisu hingen tong sim hapodon nut barong tang yu Jisu hingen tong sim burong Chad ben real ko telit har geleng per te baro Wan dem hu Jisu nong bisha tang ya utu yaro Wan dem hu Jisu nong bisha burong Jiu nong yen ya rong ya u Jisu yen ri salang burom halor barong andamar kman yen iya u yen dem yen raya rong Yen yai pen kra kerteng Jisu haki donut barong Yen yai pen kra kerteng Jisu burom halor barong Kajing kublai Christmas ya baro kibas ngap kibapet ya kan ya kajing shakri kajongi lingba ka YouTube channel jang ka balang de hashwa bangan pendam haki jing duai ngan pule ka tu kat ni nak ketian ka jong ublai kiba phila mensham na ka gospel Mathias kalnong ka baningkong kar khot ka ba ar phulai na ka juhi ka gospel na kalnong ka baningkong kar khot ka ba ar phuai na ka kitab u Isaiah unong ye thulupa
Kalau nong ka ba kendai ka dekat ka ba henrio bat ka ba kadua na ka shitiu Paul skinong Filipi kalong baar ka dekat ba kendai ba shpo kikin tien ki bong kumne hakmi kata kathei soti kan pun khun kan kharu ya ukun bat kin ya khot ya ka kerteng jong u Emmanuel ka boong habala batai u blai lam bat ngi kan kharu ya ukun men khadru ya ka kerteng jong u Jisu naba un penem ya ki brio na ki pop jongki namar hangi lakha ya ukun la ai ya ukun hangi dia ka jingsin shar kan long halor ka terpeng jong u but on khad ya ka kerteng jong u ba phla u nong sela u blai ba crowbor ukpa bom jukot usiem ka jingsum naba kumta te ublei ula kintiu ya ba ula ai ha ya kata ka kerteng ka bahalor ka kerteng baro bah kata ka kerteng u Jisu ka khosio baro kan yo dam krum ki jong ki bah ki beneng bat ki jong ki bah ka khindo bat ki jong ki bah po ka khindo ken tungin pendam ha jing duai Kuk pa jingi ba habeneng ngawan bendem hakilajar ki bukut ki jongme hakani khalmat kabunta hakani ka pon mentang yo ekni ka jing shakri ko trai mang yo ban rakhi ban kin mau ta ka jingwan long brio ka jongme shakani ka perthai hoi kin trai kumba ka perthai hi bor ko we bat ni kum ki kun ki jongme ni rakhi ekni ka ju kata ka Christmas ka bangi ai kerteng ya ka Hoi ka ba pendap yangi iwe pi iwe daka jingkemen ka ba kraw kata ka jingkemen ka ba penkelet no yangi ya kita ki ba jah kini baro hoi ba kani ka Christmas kawan hakapor ka ba biang kin trai hoi hakani ka por jong ki jingkenwen hakani ka por jong ka jingsngo si hakani ka por jong ki jing ele kin ka Christmas bat ka jingwan long breu ka jongme ka ai pakin trai yangi ya kata ka jingkemen ba kita ka jingkermen ka bat mai ken ngi ken mau ken ba melawan hakani ka perthai ba men pen mewan ban pen yangi mewan ban pelaj yangi bat hakani ka por menta ken ngi sngo bangi don kam palat ikata ka jing pelaj ka jongme ngi dan kam palat ikata ka jing pen na me ken Hoi bakum ki kun kena ki kun hep ki baret kin trai. Uni usnam ulalong usnam ubate ubae kin. Ngila du kita ki jing lejing seng ngila du kita ka jing seng kena ka baman la ka Sunday ngila du kita ki Sunday school kin trai. Henry kin trai ngi tep kin trai ba mem simla eno engi. Mem simla klet yengi kum ki kena kin. Bad ngi aingu me badaka taka keti ke jongme melak pelaj ya kalat yang ia mengin penlong ikini ke online service kin trai ya baro bat khamtam iki kun hab ki baret bangin kin pen kin mau yaki yangi ya kata ka Christmas kita ka jingwan long brio ke jongme bat ke jingmut ke jongka kin ka ba pendap ingi taka jingkemen ke jingkermen ke bakrau kin hokin trai ngitep Kelak ki jing ele Henry kin try men pelaj mamikin. Hoi bahap kum ki kena kin try. Ngi snow sarong bengin ong bengidan ulok kum mamikin. Ngidan u tau ulok ubapla, ngidan tau ulok nong sela. Ublay bakrau bor ukpabam jukut usiem ka jingsuk. Ngi snow sarong bengidan ulok kum mamikin ubam ju eno engi. Bamilawan kenang hakane ka perthaikin. Tang nagamta kejongi iwi namta jungi ki breu ki bapop ki ba aram kin kumta kin trang idap da ka jing sngongu ka bakraw me idap kin ta ka jing kaman ka bakraw kin trai kin ka por bat ha kin ka por ka mentang gerpat me manakar khu kin ka program ka bangin don kin trai manakar khu kin trai yaki nong isem menta baro bangin yo kin trai
Ai kin tra bu mensim bakut ujong me undayalam mi kini ka service kin. Undayalam lalu bas dang hadu ka bakut kin. Menadorikat ba inong kran iban kran ru kin menapensle ma me du mensim bakut ujong me. Hoi bakat baru ki kintian ma pensngo kin tra kin long nam ta ka jingkut khu nam ta jungi. Hoi kin tra. Menadorikat ba ni ka jing syukri ka berang sa baro. Agar tengah jing Jesus Christ pa ni baro. Amen. Tu blend kur khui ki jing puli na ka tien jong blay but kum juru ik jing dwai ki blapen sngo preng jongi. But hakani ka por komenta ngi don artli ki special number ya ki bagi nyo sngo ka baning kong kolong na I miss bajanai rumnong but ka baar pa na I miss ai me de ka nila te hakani ka por mta sabon khot iki iwe hedi iwe ban ai ka special number jongi. Mary, do you know that your baby boy will one day walk on water? Mary, do you know that your baby boy will save her sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? The child that you deliver will soon deliver you. Mary, do you know that your baby boy will give sight to a blind man? Mary, do you know that your baby boy will clean the straw with his hand? Did you know that your baby boy has walked where angels ride? When you kiss your little baby, you kiss the face of God. Oh, Mary, did you know? Mary, did you know that your baby boy will one day rule the nation? Did you know that your baby boy has heaven perfect land? The sleeping child you're holding is a great I am. The world waits for a miracle. The heart longs for a little bit of hope. Oh, come, Emmanuel. The child prays for peace on earth, and she's calling out from the sea of earth. Oh, come, Emmanuel. And can you hear the angels sing, glory to the light of the world, the light of the world is here. Glory breaks with the tears of a mother. The baby's cry is the sound of love. Come down, Emmanuel. He is the song for the suffering. He is Messiah, the Prince of Peace has come. He has come, Emmanuel. Glory to the light of the world, glory
to the light of the world. Glory to the light of the world. Glory to the light of the world. The light of the world is here. The world waits for a miracle. The heart longs for a little bit of hope. Oh come, Emmanuel. Kublai shibun ni pi ki bela ai ki special number ki jong pi get scam ublai nang kur kui pi bat blai nang kan tia pi ha ki sap ki ba pin rai ro u blai bat ban pendon bro mi ublai da ki sur ki ba tiang ki jong pi te hani ka por menta ila poin ok benta ka wa shong padang jong ni jing seng lang ki jong i ma kata kalong ni asngau ka tiang ki jong blai ka khubor Christmas habdang jingi baro bat kham tam kirpang nam ta jong pi ki hap ki baret bat hani ka por menta ngaso komen shibun bat nga sawaban khot ikong vashti khar kungor isawon wan chakmat ban ai ngi ka khubor Christmas na ka tiang jong blai tung in pai shu blai he ka jing dwai au blai be e ba bi snei ni wana khmat ka jing don kat ka jong me ha ka ni ka por ka menta kanu ni sngongu e me try ya ka ba me la pli ka ni ka lat kham tam e na meta ki khon hep ki barit jong ka balang pat baro ki bala ban petling ba ka ni ka YouTube channel ya ka bangin kin mau ya ka jing wanong brew ka jong me sha ka ni ka perthai try ngiu i kin kanat ba phai ki bor jo ka jing dum i ki bor ka jong baman uba khangla try ban pendep ik ktien ka jong me panong tu hikayu khna ka lenti bo de ban yat khnang ba undala rang ba unum kin ria naka try chi su be ki dan shibon ki jing persang ko try be ban pensang ya no ik jing hikai kin try ya ka jing tep ik ktien ka jong me ai ngo try be panum don pat ko ka bor ka bala ban khang kin try be haba me kren ba me hukum kenat ba bha wan ban kren ni ka ni ka por ka ba menta wan ban kren ni ki khon hep Jaka balang hi barok ka way ko try ba it bakin tip ika jing mut ka ba shisha ko try ha ka ba ngingi rakhi ya ka ni ka Christmas ker khulang ngi ka ni ka por ka ba mentar ka tien ka ba em ka chong me try ka shakri ka chong me ka yeng ka ni ka por ha ka jing don kat ka chong me pen kop pat pen sle enga ka bor chong men sem ba khoi ba barok ki khubor ki bangan kren ka ni ka por ka ba mentar kin long shisha da ka jing lam ka chong men sem ba khoi chong me ya ka por ka ba dang sa barok nga IT ki ba bun ka chong me ha ka kerteng ka chong chi su nga dwai Amen. Haka baningkong nga aingo yu blay ba ula don ringkat bat ngi we pwe ba ngila la ban yo e kanika por ka ba kordor nga ai khu blay Christmas ba suk bat ba kemen ya pigi kun hep beret baro jong ka balang blay iklisha bat kumjo iki we ki para khna ki bala ban petling ba kanika YouTube channel bat ngadangit scam ba ublay unyo ban kirkhu yingi ling ba ka tien ka ba em bat ka ba koror ka chung u ha ka juk ka por nga ai khublay ye ka jeseng khna jong ka balang ublay iklisha maulai nong kwar ling ba ka program committee ka jong ka bala ai ka ni ka lat yanga ye ka bangala banya sam ye ka tien ka ba em ka jong ublay ha ka ni ka por ka ba menta bat ngadangit scam ka ni ka long ka jing duai ka jonga pat ka yeng ka jonga ba ublay unyo ban kirkhu ya phi ha ka jing ya tray pat ka jing ya ba ka jong phi ka kam ka jong ublay ba ublay nang kirkhu ya phi ba pinang yo sho ka jing start ba kumno phila banya lam ya ki khna ha ka lenti ka jong utrai te ha ka ni ka por ka ba mentangin poino sha ka ni ka benta ka ba kongsan kata ka ba ngingin yo asngo ya ka tien ka ba em ka jong u ka khubor ha ka di ka por ka menta ka nong ka khubor Christmas ke ai ka Christmas kum ki kon hap ki berit ke ai ka Christmas salan sar na pring jongi ngitep ka Christmas ka di ka sngi ha ka bangi yo ki gifts ngi yo ki sapti ki batmai ngi yo ban bami ki cake nang ta ter tang ka jing kemen sudah ngi yo
hot ngamla ban len ni ka jing shisha don na pring jong piru pitep ka Christmas ka jing wan long brew ka jong u Jesus sha ka ni ka perthai pat ka ni ka long kata ka jing rakhi Christmas ka ba shisha ken hot kata ki haki baro ni smongo yu blay namar ka jing id ba ka jong u ba u phai lo jong khun jong u Jesus Christ u khun u ba marwe ba un wan ka ni ka perthai kenang ba un pelat yang ini nak jing tem jong kapop dia ka ni ka por ka minta ka jing kren ka jong ngala pen song nong rem ya ka na ka gospel kat kum umat Mattheus kelenong ka ba ar ka dukhot ka ba ningkong hatu ka ba khat ar henre na minta ka por ngan puli ini dukhot ba shipho ter ka gospel kat kum umat Mattheus kelenong ka ba ar ka dukhot ka ba ningkong hadu ka ba khat ar tang bangan puli tang na du ka dukhot ka ba shipho ngop haban sha squar yakini kikitien lada pipen hakatu ka lenong ka ba ar na itu I heading hang to phini ila tho ki real start na ka rimingi kile ayu kini ki real start ken kile ayu kini ki real start hang ne ba pi phai sha ka kitien ka jong ublay kini ki real start kila yo I ka jing phala ha ka sun beneng kila yo I u tau klur u ba phala pat kala wan ha ka jing mo chim per khat jagi pat don ka ba phala ka ban saja pat kumta namar ba ki dei ki ba start ki ba shampang u ple u la ai ka jing start ka ba kirpang ha ki kumta ka ba ki kila le ha ba kila yo I u tau klur kila ya bot yu tau klor la pi pe ka tu ko khot ka baning kong ka tin juble ka ongkom no habala khai u Jesu ha Bethlehem Judea men ba u Herod ulong siem hakmi la wan ki real start na mingi sha Jerusalem kini ki real start kila bot yu tau klor pantip ke ka ni ka jing ja ka ba phla tingin phai no sha ka ni ka khot ka ba ship ho ter di haba kila yo I ya utau klor kila ya kemen da ka jing kemen ba kraw kila ya kemen da ka jing kemen ka ba kraw haba kila ya wanru hak ka yeng kila yo I ya utau klung lem pat ka Mary ka kemi jong u haba kila ya dem kila ya maniru ya u pat haba kila ya lau ya ki jing song jong ki kila ya terwa ai ki jing ai ha u ya ka ksiar pat ya ka jing ilbi pat ya ka merde te haba kila maham lupa ya ki na ublay ha ka jing pos new ba kinom let pai pat shau Herod kila ya let no shala ka rin na ka way pat kalenti ko ki kun hep ki baret ada pipet ya katu khot ka ba shipho mo kila ya kemen bat ka jing kemen ka jong ki kala long ka ba kraw balai ba kila shem yo ta uklong uba long usim jong ka jing song pi la da pi puli ka tu ka lenong ka ba ar pen shem mo ka ba kila le na mala khayo Jesu ha Bethlehem Judea men ba uni u Herod ulalong sim uni u Herod ulalong siem pis ngotu menta u siem haba kini ki real start kila let ha umo kila ya thuo kila ong ba ansa kha kun siem per khat piu siem la ya thu pat ha u ba ansa kha kun siem u ba kam kraw ba nyu u ani ka ching bitar ka bala shur ke ha do kata manukeng banong siem na lord jonga mar dei tang manga pat ka pateng ka jonga ka banong siem u ei pat uni Henry ke ka baula le la pila puli ka tu ka lenong ka ba ar parok ka we pen shem unius iem ulaya lumlot ikibriu ikita ki real start ki real shampang ula wat kala kus lai ka men sinjo kala dak tang da ka jing pihon ba ka jing bishni suda ula kli jing kli e utawan salong siem we utawan long kam kraw banyanga pat ula ai ka jing maham ka pating baki de ban wat pet usaitan upenon kami unus iem yo ni u herats iem upenon kami u pi la ai ka jing shampang haunus iem kala shlei plat ka jing bitar hadu kata
Pat kumta uni u Herod siem. Ula let sekiriu start. Ula let nyo ada kawai ke durpan. Ngilaban ong mo ula le arsap. Ong yaki to kelet mentama pi let wat. Onda pila shem ya utau kelung uban salong siem balakaya wan syanga pat saya tu yanga. Kenang ba manga ngan sayo ban mani dem u. Pitarai kalong ka shisha kata bon mani namar ba ubishni. Namar ba ubishni. Kumta kini kiri ustad kila ko ngo hot siem hot ngin let kimi no but onda kila mi no nakata ka tingkong yeng ka pales ka jong siem kat pa kidang yat kila yo iyo tau klur kila ya buat ban ka dekat ka ba shipo ongkom no kila ya shem ka ching kemen ka ba crown namar ba kila yo ya utau klung ka ka ba kila yo kalong ka ba shisha. Pat kumta kam kut no tanga kaching kemen kila da seru ikita kaching song ban lao ikita kaching song ban ai kum ka present mong yang ngin ai kum ka present ya uni uklong kaching ai likely kaching ai kaksian pet hang tu pinyu ngap hamu kila ya terwa ikaching ai hau ya kaksiar likely kaksiar bat ya kajing iubi bat ya kemer kicing ai ki barem dor bha kila ya turwa ban ayu ni kulung pat kumta kila ai ya kini kilai tli kicing ai dala dep nang ta angel cho utra ula pau biang haki pakinum let show siem kinum let show siem en rebekin let nyopat na kawai kelenti bakin let nyok na kawai ka lenti. Ke ka banga kwa banwan ra apring chong pia kani ka por menta. Ayo bakini kiriu start kidi ki pas start hal ong yaki kiriu start temo. Kidi ki pas start hado kata-kata. Henry kila kongo kila shashkor. Ya ka chingkren chong angel chong play. Kila kongo Kim shania halaga jong jing start and re kilas ko ngo bahaya kata ka jing ong jong angin wat nom let show na katu kalenti yat no pat na kawai kalenti pat kumta na mar ka jing ko ngo ka jong ki sham la tip usiam sham la tip hang no la khayo tau khunlong utau ban salong siem te hakani ka por ka bementa ngakwa banwan ra kani ka kubor Christmas kumba kini ki real start kila kemen shikadai kum mapiru kum ki kon hap ki baret mo kani ka Christmas kala wan hajan hamenta pim yo banwan chika yeng ka jong blai ka sarkar kala ai chingmut bayagi khna ki bahapo ka shipos nem kinumla banwan shika yeng ka jong blai mo bangin yo ban shakri lang kum ki weipan Dona pedeng jo pipi kimen namar pidang deki kena pempat ngotu. Dai dona pedeng jo pipat kiba iet bahaban wan chi jo blai pis ngosi namar ba pikwa wan. But bona pedeng jo ngiki kena lingi kemen pelat bakani ka Christmas kan wan. Namar ngitip pengin sa yo ki jan thamai ngitip pengin sa yo ki jing bam ki babang nang takum ta ter kin sa wan ki bahayeng ki bahasem ki jongi. Kat nungut na pedeng jo pikum ki kon hap ki berit. Pis ngo kemen bahakani ka sngi ngin ken mau ya kajing wanong brew kajang uchi su sya ka perthai lada kalong kumta ai ngo yu blai ke ai kajing kemen pat ken ka ba uchi su upana pikum ki kon hap ki berit haba pikemen ai ngo yu blai ngi kemen namar bingi yo ki chan ki bathamai ai ngo yu blai ngi yo ki bam ki bang baha ai ngo yu blai namar kadon kajing kemen na ka donut ka jogi ke ai kajing ai ke bangingin ai pat sya uchi su Lani ngi ong ka tinong we ke ka gift ka bangin ai sha uchisu upan nga pat na phi ke ka bangin ai pet ki start kila ai sha blay ya ka jing ko ngo ki klem le chu na ka tu ka jo ka lenti kila ko ngo ka ba u angel jo utrai lo ki ya no na we kila ya no na we pat ka jing kemen ka ba kraw ka long ki ya piru kum ki kon hap ki beret ke ka Christmas ka ba pen ai ke ka gift ka ba pen ai u Jesu hakani ka Christmas kalong ba pen ko ngo you know pen ko ngo ya u blay pen ko ngo you know pen ko ngo iki ba he ki ba san iki kme ki pa ka jong pi ka ta ka di ka jing kwa ka jong Jesu
Kata kadi ka jing kwa ka jong uchisu. Pi haba kaya uchisu. Habala kaya uchisu. Kat ba udang he unang san lada pipet na ka gospel kat kum ulukas. Ka gospel kat kum ulukas kelenong ka baar. Kelenong ka baar. Ka dekot ka ba syatian lada pipet ha ka tu kelenong ka baar. Pinyo I hang tu mo ka jinglong kena ka jong uchisu. Ha ka jinglong kena ka jong uchisu. Uchisu uli akum no ka ni ka por kat ba ha ka jinglong kena ka jong u. La ong ba unda uladap khat arsnem ka Mary ba u Joseph kilaya lam yo u sha ka temple. Kilaya lam yo u sha ka temple. Hap ding kata ka jing ndala poi ha kata ula shong ha kata ka ha ka temple but onda kilawan pai pat nang ta ngyo I ke ai ka bacha. Ngyo I ke ai ka bacha ba onda kilaya chis ngilenti. Kilaya chis ngilenti. Onda kilaya chis ngilenti kishamba uta u kunjung ki uchisu dan bat ki. Kila kelina kita ki kur, kila kelina kita ki bhaying bahasem mo hangnu uta ukun jongki parok kim tep. Pat kumta kila sungu kendet hadok kata-kata. Pat kumta kila let bhai biang pan hadian kat no sngi pitep ne em. Hadian lai sngi ki saya shem ujisu. Udan hangno. Ujisu em klempet TV. Uklempet kartun. Mo uklem let shang shani shatai. Hendak ujisu udan hang no, semua tenat hagak tinjong blek ong udan ha temple hapdeng kinong hikai hapdeng ki pastad pan sngap dengong ye kacing hikai pat ndai tangkat ta ukelijing keliru kata ka di kacing long ka jong ujisu pi hang dia da pipet hang dia mo hadian baka kebe jong ka kenduk ka Mary kalai kenduk ye ujisu. Kalau ong yo kalau ong yo ba ki makabat bat pa jong umu Joseph kila ngosi namal ba ulaja tike ai ka bacha pat hang ning yo I uchisu ong yaki kum no pitep ong yaka Mary bali pi kilianga bali pi awat yanga maka dai ka kamram ka jonga bangan pendep yaki hukum ke jong ukpa ujong ngau pa beneng. Pat ka Mary kalabut dengong ha ka don wo jong kai kata. Pat so tenat bhagak tin jong blei ti khot iba shantian pha pin yu imo la ong ba uchisu ulayai ko ngo ya ki kimegi kpa ndai tang kata ula nang kraw ha ka jing start ka jong u ndai tang kata ula nang san ha ka renyeng ka jong u kam kot tang kata pat ula long uba pins ngo ba ya u blei pat ya ki breu. Ya ublay pat ya ki brio. Kuki kun hep ki paret. Ublay ukwa ya pi iway. Pa pendep ya kani ban shim ya uchisu kum uta unong muna. Mo urul model. Hakini ki sni ki bamentang yu ki hep ki paret. Oh ki so tenat bahaban penlut ya ka porjeng ki ban pet yu ban pet kartun. Ban pet ki film. Mo ngahayeng ken ngadoni ki kon ret ki kon ret ki jonga ki kon ka ki jonga man kepada prabji janmet klai pertana ko ka yeng so ka yeng mo klai perta kloi las dang ke ai pitem prabji nganget pilai hakini ka por pi jubab mo ka ninja turtle kloi las dang ninja turtle kloi las dang bamcha kloi wut bamcha tang da ban pet noi kata ka kartun pan pet ya kata ka film nang ta oh kijing ruai mo kijing ruai yu pinum nang da pha ruai ko jing ruai pat tang ba shong hakmat rom yo sngo pha ruai kijing ruai per thai pat ani te phi jing so tenat ki surte hatu kata ka Christmas gift in ayu yo chisu hatu kita ki Christmas gift ki ba pin ayu chisu sngo pha phi uyam mo uyam sngo ba ka Christmas gift ka ba uchisu kwa na pi ki kun hep ki beren kalong pa pin ko ngo ila jong ki kimi ki pa pa pin da smo tho shisha ka ei ka ta ka Christmas nga kwa man pin shai pring jong pi ka ni ka por ka ba menta kalong ka ching wan long brew ka jong uchisu sha ka ni ka perthai ka ching wan long brew ka jong uchisu sha ka ni ka perthai pali wan long brew pitem
Aqua papin tip hai kan ni. Wan long brio namar ba ukwa tiban mat. Ukwa ban mat e ka jinglong jong iki brio. Ukwa ban tip kum no bang ni don ap ding ka jingale kum ki kena mo. Kum ki kena ngi ju don bah kata ka jinglong ki bangi sajla. Ngem ju ngap teng la perta email la ni la perta ipa. Oi. Mo tahaju si haju. Penglawan si pang. Ngem kwa ban ko ngo mo. Kata kam de ki khun ki jong Jesu kita kip de ki khun ki jong ublay ukwa na nga pa na pi kum ki khun hep ki barit ngin da pen isi shara ka donot baro bangin ho Jesu ngi de ki khun ki jong me wan ha ka donot jong penlong yanga khna la ni ka khna ka pa ko ka pa tips ngi ka pan ban puli ka ktien ka jong me ku ki khun hep ki barit Pi baro kamtam kitu ki kena ki bala nang ban puli ka ktien jong blay ai pa kani ka ktien jong blay kan don ka donot ka jong pi ai pa kani ka ktien ka jong blay pin puli ka man lakas ni kan nong ka jing bam ka babang ba ka jing im ka jong pi kenang kat ba pinang he o nga mentang ala sngoto shisha ka ek Christmas uchisu ye janga Ula eno ay ka ket ka jong ula wan cha kani ka perthai ban yat ringkat bat nga hakata ka jinglong brio kanang bangangan sngoto bang uchisu un sngoto ikita ki jing e jong ibaro pat ula kular scam ba un penla yang apa ja pi ban long ki kena ki ba tips ngi ki ba ko ngo ki ba shap ting yu blai bat ki ba le e ka mon ka ba khut ka jong Kuki kun hep ki baret. What just ngau kuslay pa pim yo wan si kiying ka jong play. Ngangit scam. Kidon kiying ki sem ki ba penlong. Kidon kiying ki sem ki ba penlong iki jaseng. Ki ba penlong ki jaseng iki yang what ju man tat. Duai. Namar ngiken mau ka ketian jong play ko ang mo tu uchisu ang sha iki kena bakin wan hanga namar jongki long ka hima ki beneng. Nakatakan daw 100% nganong yo pi. Ublay usha skori ka jing duai jo piki kum ki kun hep ke barat ke ai ka ba pin pan na ka ni ka por ka mentana ka ni ka Christmas long chisu wan ha ka donut ka jonga ai bangan sngo thu e ka jing wan long brio ka jong me ka pertai ngan kemen da ka banga ai mi ki ni ka jing ai ki ba sngo pha pat kita ki jing ai ki ba sngo pha ki ba u chisu kemen e ban yo na pi kum ki kun hep ki barat ka long ka men sim ka jing ko ngo ka men sim ka jing sngo ret Kamen sem kaban pen I ba pilong si shaki kun ke jong Jesu ai ba pin onga ka di ka pormenta ai ba ka dur ka ba bhabriu ka jong Jesu kan pau ha ka ching im ka jonga to play unyo ban kur cooling ba kini ki kitien bat ngada ai ku play sashisien ka Christmas ba suk bat ba kemen u play unyo ban kur kui e me pa jong pi ka yeng ka sem ka jong pi ba nang ni sha khamat pen kham yet kham bha ya u nakabanta ka buram ka jong play amen Ni aingo ublay si sien pat ngile sngo iki khubor kiba so komen si shabat kiba pendap yak donot ka men siam jangi da ka jing ie ishayu Jesus Christ bu try jangi ba khamtam ban yo sngo ka khubor Christmas ka long ka wain ki khubor ka ba bhatam bat ka ban penlong ngi ki khon hap ki beret ki be ie yu Jesus ki ba mani ublay bat ki ba pendan burom ublay nando ba indang red bat kumta nang san chaprang hakalenti jongi ban bot ublay bat ban shakri ublay bat hakani ka por menta shwa pangin yo ban penkot no kini ka jing seng jongi ini yo ban rwai lang ka jing rwai ka ba shispa ar phulai ka jing rwai ka ba shispa ar phulai ka bong try long usiem utrai usiem junom ku jaj benri to alie pathai boro tu mani burom tu ai da kashinto tu phla ka kertang ba phla ya ro you try pathai boro yu pendon burom ya utrai jingi usiem in rwalang kani jingai ka shispa arpulai ban lakut kani jingrai nasbaban khot ei pastor ai khriam in sababan wan shakmat ban ai ngi ka jing duai kerpang bat kumjuru ban ai ka jing kerku pun wai Try long usim utrai usim junom ku jai ben rito ali bertai baroto mani buram to ai dagashen torto pla kagerteng bapela ya ro you try
try jongi usim. Try long usim, try long usim. Try usim, jiu nom. Tu rai go blame but birthday. Gertang Jesu kon ublay busen shalom. Kahima kanang yar. Dagabor usen shan. Shabam jukun. Bertay baroya u pendon burong. Ya u try jongi usim. Try long usim. Try long usim. Try usim. Jiu nom. Na good shakut ka birthday. Udasin shatang marwe. Kayay neskem. Jing crow but burong lay. Happening but birthday. Usim kisim. Birthday baroya u pendon burong. Ya u try jongi usim. Try long usim. Try long usim. Try usim. Jiu nom. Real good ya ukiaro. Saudon ka birthday baro. Kingo ya u. Baulapin das nam ka jing ai try Jesu. Birthday baroya pendon burong. Ya try jongi usim. Ni ai ngoi mea blai na mata ka por ka bakordor. Bakum ki khon ki jong ming yawan ban shakri ban mani ban pan krawi ka kerteng ka bakho jong me. Kam tam ya ka bangin kin mau. Ya ka ni ka sngi ka bakraw ya ka ba ka parthai kristan hi bar ka we ngi ya ban rakhi ya ka. Ya ka bangin kin mau ya ka ni ka Christmas. Bat blai buk pa juma baneng ngi da aingu na manta ka ni ka por ka bakordor ru ya ka bangi ya ban shakri ban mani me. Bat ngada duai ru ablai. Kam tam kum ha ka ni ka por jo ka jing do jing kermen. Kam tam ya ki por jo ka jing sosi ka jing ka jing ele jong ka jing em. Try kanat ha ka bangi yo ban rakhi ka ni ka sngi ka bakraw ka ai ka jing kermen ka ai pat ya kata ka jing kermen ha ka ban sim jongi. Bat kong juru ya ka jing suk ka bangi kwa dai ha ka ni ka por kan ngi kan mau ka ni ka pamilawan sa ka ni ka parthai. Bat blai buk pa jo na ngada duai balemba kini ki bantai ka bangi layo ban shakri ka ni ka por ka pamanta kum ki khon jong me kan long shisha ka jing ra ya ka man sim ka jongi kum no bangin em man le ka mon bukho chumi hoi kam tam namanta ka jing sang khana ngim sim layo ban penlong namanta ka jing long jing man ha gari bat ka parthai hi baro ka we bat try ka la ai jingmut ya ka ba ngin yo kijing shakri haki we pat ke banta bat ngisongo bakum ka balang hakani ka por nakaliang jo ka sengkhna jo ka balang ka jongme ngiyo man pulong ikani ka program ka bakerpang ya ka ba ngiyo hakani ka sngi ka bamanta try ngira aingo ba ka ktiblai jome ka yo ban kerkhu ban ya lamingi bat khamtam hakani ka poro ngada duai lemba kane ka online service ya ka bangi yo lemba kani ka YouTube channel jo ka balang hakani ka por kan long sha ka jing kerkhu namantai we ki ba pet bat ki yo sngo bat ki shash kor ning ba kini kijing shakri ha kini ka por ka mamanta bat blai buk paj map neng ada duai ru ablai ya ka ba ka blai jo me kini oban kerkhu yangi ling ba ki ki balapan kan ma bat kham tam ki khobor ki mi osngo kan long ka jing lam lenti ka jing em jungi kom no ya ka bangi em ban le ka man ka ba kho jo me ba ki ka bangi le ba da bangi ya ngi yang kan long ning kong bangin pen so bhai me bat kom joro khamat ki bre kumba meru milapan i lamba ka jing em ka jong me ba ka jing thumu ka jing wan jong me shakani ka parthai ru ablai bat try kanat
ngada duai ru ka por ka mentai ka men kerku na mentai ka je sang kena jong ka balang ka jong me bat kum jur kinong yang lam ki bah kamat jong ka je sang kena yang men kerku men ai ka jeng start champang ru ya bakinang la ban pen krau ya ka kerteng bu jong me bat ya ka kam ka jong me ha ka benta ka ba ki don ya ka ban penya jo prang ban pen krau ya ka kerteng ka jong me ablai hoya trai ka ni ka por ka mentaru ablai ngada duai ban IT yang i wei ha ka poru na mentai ki wei ki ba lepet lembaga ni YouTube channel bat kum joru kino yesh mentaru ablai ya ka bangiru ngini yesan bat kamtam ya ka ni jing lek men jung ya ka ni ka sri ka ba kraw atrai ka ni pendap yang i de ka men sim jo ka jing slur ablai kum no bangin bat kum no bangin yaring kat bat mi atrai ka dat kamtam ha ka ni ka pertai ka ba bon ka jing le ka bangingi mat ban re ha bangingi don ring kat bat mi ka ai ka men sim jo ka jing slur ban bat bangin long shisha ka jing shai ha ka pertai kum ki khun ki jong me bat trai ka ngi ai ngoi ka ni ka por ka ba kodor shim ka puram shim ya blai badak ba wai no jo ka jing shakri lang ka jongi to da ai ba ka jing ai ka ba biang ka jong trai jong Jesus Christ bolong no pnem no sis ba jing ka jing ba jong blai buk pa ka bom jekut shibam jekut lem ro ka jing slok ka jong men sim ba koi ka no long ka jing ker kui ngi wei ki bai leng ba ka ni ka channel ka no long ka jing ker kui ya baro ki tu ki ba pai ki ba kmet shami ban yo ai ka jing ker men ka jing ki ye ki tu ki ba pang ka jing ka dan ka jing pang jing stom kin pediang ka jing pen khia ka ba janai jong me bat kum juro ki ru khoi ki ba dan ka lang sta pu thai ki ba phai shmi na do ka do not ka ba khoi na do man ta la ka taru amen